Kirang mat kithaya le kai Penchak Selat kibana ka district bapher jong ka jilla Meghalaya kilawan banshim benta ha ka first state level all Meghalaya Penchak Selat championship arhajar arpusau kabala penlong daga kunhun Meghalaya Penchak Selat Association MPSA kabala sedang henin kesngi shi tarik uleber batla penkut menta kesngi ar tarik leber ha ka shnong umling ribhoi district Kinong ya lekai jong kajela ki balawan beneshim bentaha kani kalumpung kidan kumba hnriu puh nyongut na ki hnriu tili ki district na po kajela Meghalaya ki bakan thup iki shinrang bat kantei bat ya kanam la adu ha kani kalumpung lakhur da karib hoi district kumban shu pentip kani kalumpung kalong kumshi benta ban jed ikinong ya lekai ki ban letmi khmat ya kajela sha ka North East Olympic Games arhajar arpusau kaban salong hanagalan hakani ka sngi lawan ban sakhi lang da uba es kemdej na katnat pulit jangari boy haka jinga don rangkat lang UL Marak President MPSA uba Thomas Rangthalu wageng President MPSA lambat kiwe habakran hakate kasni kinongkran kila kitbok kitruang bakin dang kiu shakman bat bandang treshi tom bat kikermen ru yakite kinong elekai bakin wanra na bat buram me kajela bat kumju ru yakari bat kajat penriu hi barokawe habaki let panshim benta hakanu kanu kalumpung haba pipule stom banduk pas kinong trilengka haba pitre stom banyo bandap pura ukubau kau bandap pura kathia hangne kumju ya pi kino ya lekai jong kaneka jing ya lekai tre stom bapin job bapinyo e ta medal ngila ya kendu kamslam hibat ini master jompi bari Thomas Rangthalu iba ngide na ka jo snong na ka por sang por niya kendu ban niya krenru ya ka paha kamiat ya ka jingkiu kamtam pak bedi bat kane ka jingila kai hot na ka benta jonga kane ka penkak silat kadai ka banengkong banyu i Henry ka e gabangi ya kendu nakapor sa kapor kabab kaman shwa kadai ka wushu kiwe de hakapor ban dangrit ngitip kajele kai tang katok ne kimpat don gine gidon tang kita taekwondo kickboxing wushu kiwe de Henry so tanat bani i bakat padang mi kisni kidang mi kiwe ki jajele kai batamai ngai kublei kamtam ye kiwe ki district ki balawan nangdu na Garo Hills nang tana Eastern West Janjia Hills bat kiwe de ki district ki balai simbanta ha kane ka jingele kai hoi ngai kubleiru iwe na i member jongka termau bangaru ngasih smart ha banyele kai hoi ngamlong bertebit kum mapisia ngaru ai simbenta ngai lekai handai da kiwe pat ki sport kumba ngaong yepi menne da kiwe pat ki jing lekai handai ga nei ga de ga batmai denga ai kuplei yepi we pe we kamtam itu ba job ki ba wonra ki bala job ha ga nei ga jing lekai ki ban fasha jet na ga benta ban ye lekai shushu shakbat ngai kuplei yepi ba pindang le nang ban lekai shushu handai ki donru ki badam hangne kini kim dei ban yamrem lane ban susi lane ban sngudiau ada ka jingrem hangne kam dei ban kutang hangne handai ka jingrem kadai kadak bapin hap ban tre stom shushu nang bapin yo itu so jong ka jingjop la shai la sini